Hello paralok, nga mut ong kumne ïa phi baroh lang. Ïa kane kaba nga kren mynne shaphang ka riam ka bieit, shaphang ka jingsneng ki kmie ki kpa, hynrei wat sngew ei lem na bynta jong nga. Namar ka rukom kren jong nga ka long shaba palat. Hooid, nga sngewthuh ba ka dei kaba palat. Hynrei map lem ïa nga. Namar nga kren shaphang kane ka kyntien shaphang ka jingbym sneng ki kmie ki kpa. Hynrei kam thew eh na bynta jong ki. Dei namar ba ki kmie ki kpa ngan ong ïa phi em, ki la sneng eh ïa la ki khun. Bad ki ïeit eh ïa la jong ki khun. Naduh dang rit haduh ban da heh. Hynrei ka jingsait lah pat ki khun ïa la ki kmie ki kpa ka pynpaw ba ki kmie ki kpa ki tlot. Ym dei ba nga kren kynthoh ïa ki kmie ki kpa. Hynrei lada nga kren ïa kato ka kyntien kaba nga kren mynne mynstep, ka long kumba kynthoh ïa ki kmie ki kpa. Nga ong khnang ba kane imat ka dei ka jinghikai ki kmie ki kpa. Hynrei ym dei, dei ka jingleh ki khun ki kti. Bad baroh kane ka jingkren jong nga, sngewbha wat sngewpher, bad wat sngew ei lem na bynta jong nga. Namar khamtam ïa ka riam ka bieit ruh kaba nga kren mynne. Namar ba nga ong ban suh da u Byrniphan, Byrnikhaw mo. Hynrei kita kiei kiei ki baroh kiba nga kren, ki dei kiba nga shu kren. Dei namar ba nga kwah ban ïa bha lang baroh lang. Namar kane ka long kumba nga kynthoh ïa ki kmie ki kpa. Hynrei sngewbha wat sngew ei lem. Namar ba ka jingkren khnang jong nga, namar ba nga ïohi ka riam ka bieit kaba kylla ïa ki khun ki kti, khamtam eh ïa baroh lang haba nga ïohi da la jong ki khmat. Khamtam ka jingkren jong nga shaphang kata ka Byrnikhaw, dei namar ba nga mut ba ha ka jingkren jong nga ka long kumba ong ba ngan kren da kumwei ruh ngam lah ban ong. Te lada nga ong ba imat ki duna pisa ruh ngam lah ban ong. Hynrei nga shu kynthoh beit direct ba lada kim don ba, lada ki shu buh, lada kim don supti, te nga lah ban shu pynsuh lem da u Byrniphan, Byrnikhaw. Hynrei to wat sngew ei lem na bynta ka jong nga. Namar ba ka jingkren ka jong nga ka long kumba la kren shaba palat na bynta jong phi lang baroh. Hynrei to wat sngew ei lem na bynta ka jong nga. Bad kumjuh kane ka jingkren jong nga na bynta jong phi lang baroh ki paralok ki jong nga. Namar nga ruh nga sngewthuh, nga nga don ki para kynthei, nga nga don ki bahaïing hasem, hynrei ym dei ba nga khlem, ym dei ba nga sngew ha nga me, hynrei ka jingkren khnang jong nga dei namar ba nga shem hi da la jong ki khmat. Bad na bynta ka jong nga, nga kum kren ha kane ka poh, hapoh YouTube channel, dei namar ba ym dei ba nga kwah ban pawnam, dei namar ba ka jingkren jong nga nga kwah ban ïa bha lang. Namar ba phi i, paralok, don bok ba phin ïa shait ïa khlaiñ, don bok ba phin ïa ïoh ka miet kaba koit ba khiah, don bok ba ki khun ki kti ki jong phi kin ïoh ka miet kaba koit kaba khiah, ba kin nang ïa shait ïa khlaiñ, ba kin ïaid ha ka lynti kaba bha, ba kin nang ïa roi ïa par, khamtam eh na bynta ka lawei jong phi baroh lang ki paidbah. Namar nga ruh nga dei u Khasi, bad phi ruh phi dei ki Khasi. Te kumjuh ym dei ba nga kynthoh ïano ïano, namar ba ka jingïaid lynti hangne ha sla pyrthei ka dei tang shiteng por. Ym dei ba ngan kynthoh ïano ïano ïa kata ka shiteng por. Dei namar ba ha ka jingim jong ngi ki briew, lada ngim ïaid ha ka lynti kaba bha, lada ngim don ka akor ka burom, lada ngim don kata ka riam ka bieit kaba bha, kaba don akor ka burom, lada ngi ïakynduh ki paralok shynrang kiba kam kai lane khamtam ki kynthei, ka poi sha ka jingma, ïoh ki ïa bakla lane ki ïoh ki ïa poi ha ka shongkha shongman, ki ïa kylla ban kit khunrei ei. Te ka ap jingma em. Hynrei to wat sngew ei ei ïa ki kyntien ki jong nga. Ka long kumba nga pynjrong shi pynjrong ïoh ka bakla ka kyntien ka jong nga. Khublei shibun eh na bynta ka jong phi baroh lang ki paralok, baroh lang nangne shakhmat. Bad kumjuh ai ba ngan nang ïaid shaphrang ha ka lynti kaba bha, ba ngan nang kren ïa phi ha ka lynti kaba bha, ba phin nang ïoh ka met kaba koit ba khiah. Khublei shibun na bynta jong phi lang baroh.